Ka cingyakan at batamai kalami hapedeng ka sorkar cela bat ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Halor ka cingkeno baka sorkar cela kala ai ya ka labor license sya kinong trei bomdai tresnong kibawan na bar cela. Deputy Chief Minister uba Preston Tensong ha kasing thoding ula kentaj ya kini kicing keno jongka KHADC da ka baong bakit khot jongka Executive Committee kidai ban pulai bha ya ka 6 schedule shua ban kren khlem nongrim kidai ban pej bha ya ka para kerap khat RA jongka 6 schedule ka kam labor kam dai satya ka jing penyat jongki District Council ulaong da ka bapan pauru ya ka Meghalaya Labor Act arajar khat kendai kabaong batang ka sorkar cela kadon bor ban ai ya ki labor license ula batairu bahadin bala mencuri ya ketai kaan ka sorkar kalawan ra ya ki cingpen kela ban ailat ya ki nong treatment nabar cela bagian apply online ya ki license jongki henrei ki dai ban penpoiru ya ki kot batan rai ban sya curim ulaong ki nong tre ki bawan nabar cela kila ban apply na kanu ka caka Henry ka labor department ka curip ya barok kikon bat ka pha ya ki cingtim sya ki pulit ban penlong ya ka antisidan cek kamtam halor ka cinglong nong India tang hadian baladep ya ka cing pensisa kumta la aya ka license kini ki kentin kilami kum ka cubab sya uba Winston Tony Lengdo CM ka KHADC ubala keno baka sorkar cela kala ai license ya ki nong treibar cela wat shua bakin rung sya Meghalaya Daka boong bakani kadai kacing bom khoj ha karukom trekam ba Winston Tony Lengdo laong ru baka KHADC kan le daladi ya kicing curip hapo kacing pendia congka pante lakam ya kum kini kicing ca Henry ula pediang baka bor congka council kadang kim namar habakala ban penhap pertuj ya kinong India bian Henry kam ton bor ban penpai yaki ula penpauru ya kacing ya kendu cing hapdeng ka Meghalaya Migrant Worker Act bat kibor sencar jongka council ndak ka ba udawaru badai bandon kacing pensai ka bakhamsai ban lain na kacing yaper ha karukom trekam